khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki samla Khasi kynthei bad shynrang kiba don kumba 100 tam kiba pynkhuid bad sar ïa ki ñiut ki ñier bad ki jaboh jabaiñ ha kylleng ki jaka ha sor Shillong, ki dei kiba trei kontrak lai bnai hapoh ka tnat Shillong Municipal Board. Haba pyrshang ban ïakren bad kine ki samla, ki la ïathuh ba ki dei ki nongtrei kontrak lai bnai hapoh ka tnat Shillong Municipal Board ban sar ïa ki lynti ki syngkien bad ki rud surok ban pynkhuid ïa ki jaboh jabaiñ ha ryngkat ka jingsiew man u bnai. Ki la ïathuh ruh ba ki don arngut ha kawei ka jaka bad ki don ha la ki jong ki jong ki kynhun nongsar ha ki jaka bapher bapher, kiba hap hapoh ka tnat municipal kiba kynthup sha Motphran, Mawkhar, Jaiaw, Garikhana, Khyndailad, Polo bad Laitumkhrah, ha kaba ki la sdang ban sar naduh ka por 2 baje janmiet haduh 10 baje mynmiet. Haba pyrshang ban kylli na kine ki samla kiba pynkhuid ha Mawkhar, Garikhana bad Khyndailad, ki la ïathuh ba ki la don mynta la kumba shi bnai tam bad ki la sdang ban pynkhuid bad sar bad man ka sngi ki hap ban wan. Ki la ïathuh ruh ba ki don ki jaka kiba bun ki ñiut bad ki don ki jaka kiba kham duna bad bunsien haba ki pynkhuid ki lap da ki pela kot, ki plastik kwai, ki plastik biri bad kiwei kiwei. Ki la ong ruh ba haba ki la dep sar ne pynkhuid ha kajuh ka jaka ki hap ban ïaid sha rum shaneng, namar haba ki la dep ban sar tang kano kano por ki don beit ki plastik bad ki jakhlia ha madan, namar ki paidbah ba ïaid ba ïeng ki bret. Shuh shuh ki la ïathuh ynda ki la dep ban lum ne sar ïa ki plastik bad ki jaboh jabaiñ, ki lum shi jaka ban leit buh sha Motphran bad na Motphran ka don ka kali jong ka municipal ban wan kit. Kine ki samla ki la pynpaw ruh ba kane ka kam kaba ki trei ka long kaba biang, namar kane ka jingleh na ka liang ka tnat municipal ka long kumba ai kam ai jam ïa ki samla. Shuh shuh ki la kyntu ïa ki paidbah ba ïaid ba ïeng ba kim dei ban bret pathar ïa ki plastik bad ki ñiut ki ñier bad dei ban da bret sha ki jaka ba dei ban bret, namar kan pynjaboh ïa ki lynti syngkien. To kong, phi lah ban batai ïa ngi khyndiat, phi dei na ei phi? Ngi wan na poh Shillong Municipal Board. Te kumno phi sdang ïa kane ka kam, ha kano rukom phi sdang? Ha kaei ka daw? Katno bnai, katno bnai phi trei? Ngi wan trei mynta la shi bnai tam. Shi bnai tam. Katno bnai ki buh ïa phi ba phi trei? Lai bnai. Katno ngut kiba trei baroh? Na kane ka group jong ngi ngi don 17 ngut. Te ki dang don kiwei ruh kiba na Shaktipi, kiba Shipolo, 18. Phi don tang para kynthei ne phi don lang bad shynrang ruh? Ngi don lang bad kynthei bad shynrang. Don lang bad shynrang. Ha kano ka por phi trei, phi trei kumno ka por, phi ïa phiah kumno ka por? Ngi dei naduh 2 baje haduh 10 baje. Te ki don kiba mynstep ruh. 2 baje janmiet haduh 10 baje mynmiet. Ong ha kiei ki jaka kiba ïa phi ki la buh tang na ka bynta ki jaka kiba long kumno? Jong ka shnong ne tang na ka bynta jong ka municipal ne kumno? Ki don lang jong ka bynta, kaba bun ka dei jong ka municipal. Te jong ka shnong ruh ngi leit. Ki siew ne kumno ïa phi? Te haba phi sar kumne ka don em, ki don em ki ñiut kiba long ba jaboh ne ki shem kumno? Ki don hi, ki don hi ba jaboh, don bym da jaboh ruh. La sar hi man la ka sngi la kham duna. Long kham duna te jingjaboh. Te ma ka don ka sngi ka sngi ki don ki ïa bret, sa phar ki bret la an ki ïa bret jaboh, te ka jaboh. Ki ïa long ki, da ki ïa duna ban bret te kham la jaboh. Te phi bret shaei pat ïa ki ñiut ynda phi la dep sar? Kine ki ñiut baroh kiba ngi sar em, ngi buh shapoh Matkran. Shaei? Matkran, Matkran. Matkran. Ron jaka lum ka dei Matkran. Ka jaka lum. Kan sa wan leit kali hati Matkran. Kum kiei ki kynja ñiut kiba phi shait lum? Ki plastik, ki stek kiri, ki dong jingkruid. Kat kiba ïoh. Pud nangne, nangne da Jaiaw dei phi sar ma phi? Ngi sdang na poh Matkran shapoh Jaiaw Pdeng. Ka dei ka mission compound ruh. Ka mut mynta 2 baje haduh 10 baje phin shong beit hangne? Ha. Te dei ba don ki ñiut phi la tap. Lada ngi bret ruh kane ruh em, lada ngi la dep sar ruh kane ruh em, lada ngi wan ngi ïohi ki ñiut ta kata. Don ki ñiut. Ha ban ïa. Trai baroh katno ngut eh trai kiba trei? Ki don spah ngut ki don trai? Oh, 100, 100 ngut tam. Ngam da thikna pat ke. Mut phi ïeng katno ngut, katno ngut kawei ka jaka? Ar ar ngut. Ar ar ngut. Ka biang kane ka? Ka. Te phi kaei ka jingkyrpad ka jong phi ki paidbah kiba ïaid ba ïeng? Phi surok. Ka jingkyrpad ka long ba nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ym bret ïa ki jaboh. Ba ki ïaid ki ïeng, kim ju dei ban bret ïa ki jaboh. Te kane ka dei ka shnong ka jong ki, dei ban bret kut. To Bah, phi lah ban ïathuh ïa ngi phi dei na kynhun aïu ne kumno phi sar ïa kine ki ñiut? Ngi dei na kynhun municipal. Municipal. Kumno phi poi trei ïa kane ka kam, dei ba ki khot ne, dei ba ki pan ne, dei ba ki ai kontrak ne kumno? Dei ba ki ai kontrak. Katno bnai ki buh ïa phi? Lai bnai. Lai bnai. Ka mut mynta ka la ïaid katno bnai? Mynta ngi dang dep kumba shi bnai. Shi bnai ïa. Katno ngut ha ka shi kynhun phi ïa sar phi ïa buh? Ki ïa buh, don ki buh ar ngut ar ngut kawei jaka tu. Ka mut phi hap ha kaei, naduh naei haduh haei? Ngat naduh na Motphran haduh shapoh ne Garikhana shane. Motphran haduh Garikhana. Ha. Te ha kane ka jing ba phi la sdang ïa kane shi bnai dei phi ong. Kum kiei ki jait, kum kiei ki dei ki jait ñiut ba phi shait lap? Ngi shait lap bha kitu ki pelakot, ki pat kwai, kitu ki bun, ki briew shane ki kham bret bha kitu. Ki ñiut kan. Tang tang. Ki siew kumno, phi siew bnai ne siew sngi ne kumno? Ki siew bnai. Ki don lang bad kynthei bad shynrang ne kumno? Hooid, don lang kynthei bad shynrang. Te lada kheiñ baroh trai katno ngut eh trai kiba don kane bad sar ñiut? Baroh, ïa. Ngi ngi don kumba 150 pok. Ka dei ba ngi sar ngi Motphran tu ki don tang ngut. Te da kheiñ na baroh kiwei ki jaka te ki don tang 150 pok. Phi sar tang ha ki jaka ba dei jong municipal ne kumno? Hooid, hooid. Kum kiei ki jaka kiba don hapoh municipal? Municipal ba dei kine Motphran, Garikhana, Nangtu na Garikhana ki Mawlai tang municipal, ki ka Jaïaw, Umsohsun. Tai, tai, dan kiwei kiwei jaka ki dang ngat TD, Laitumkhrah, tu dang don ba sar. Phi sdang naduh katno baje? Ngi sdang naduh 2 baje. Ngi wai haduh tu ba 10 baje. Phi lum kumno pat ïa ki ñiut? Leit bret shaei? Oi, ka ñiut te ki sa wan sha kumtu da ka trok ba miet, ka trok municipal hi, ki sa wan sha kumta ngi ïa sar, ngi ïa pynlang pa ki thong ne ki byrni. Te da la miet pat da la wan ka trok pat ngi sa bret ka trok. Hato kane ka jingleh jong ka municipal ban buh da ki nongsar kumne ka ai jingmyntoi de em ïa ki paidbah? Oh, la ïoh jingmyntoi shibun hi, lada phi ïa sar hi, ki ong ta ki briew ki ong la bun ei ka jaka pata ruh ta ka la kham biang ta. Te phi sngew kumno phi trei kane ka kam biang? Ngi te ka biang hi. Kumno ynda la dep kane ka lai bnai kin dang extend biang ne kumno phi? Kata te ngim pat tip ruh ba ki sa peit hi napoh ka office kin lah ban extend ne kin kumno. Peit hi. Te kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng? Jingkyrpad jong ngi te ka long kawei hi ba kin tam ba kin ïa buh ha. Ïa tam ha ki ñiut, long ïa buh ha ki ñiut wat nym bret pathar ne. Na phi ïaid shatai ruh ki jaka wat nym ïa bret kumar ki ñiut. Namar ka pynjakhlia ïa ka mariang kawei. Ktah ïa ka mariang ka imlang ka sahlang ka lah ban ktah hi hadien habud. Tang kata hi jingkyrpad, kyrpad tang kata hi. Ki la don em ki jaka kiba phi lap ba bun ñiut bha? Oh, ba bun ñiut te kita hi ni ba sar ngi ka bun ñiut shane Garikhana, Mawphran. Kita hi bun ki ñiut shane lei te ym lah re ban ngi wat ngi ba sar kynteng ngi la dep sar re ngi wan phai kan ñiut kata ka la mih biang re. Mut ka dei ka jingleh jong paidbah ka bret pathar. Kata hi wei. Mynta phi la sdang ne kumno? Ha? Phi la sdang mynta ban sar? Oh, mynta ngi la ïa sdang, mynta ngi la poi ha ngi la jep mar shiteng mynta. Phi ong ha ka shi kynhun ba sar ïa kawei ka jaka katno ngut phi ong? Ar ngut, don ki jaka ba kham jngai ki buh lai ngut. Ha. Ngi hani ba kham jan jaka ki buh ar ngut. Ar ngut. Shiwei shiwei ki don ba buh ar ngut. Ha. To Bah, phi lah ban batai ïa ngi phi trei ïa kane ka kam dei ka dei na ta kaei, phi dei na ka seng Riew Shimet ne phi dei na ka kynhun aïu ne, phi lah ban batai? Dei na municipal, dei na ka seng. Ka mut phi trei hapoh municipal, hapoh kontrak ma? Katno ngut phi ïa don baroh? Te ba trei hangne? Hai. Trei ne hynriew ngut. Hynriew ngut. Naduh katno baje, naduh katno baje? 6 baje sdang, haduh 2 baje. Haduh 2. 6 baje janmiet? Oh, janmiet. Te nyngkong la sdang 4 baje, te hadien pat tu pynbret da. La pynbret te tu lah te ban sar lut. Te la ïoh pyn la shu noh 6 baje haduh 2 pat. Ki don tang ki samla shynrang ne ki don kynthei ruh kiba sar? Don kynthei ruh. Kynthei ruh ki don. Ba bun de bun shynrang hi. Ka mut phi khuid ïa kine ki jaka kiba hap tang hapoh municipal ne ha kiwei ki jaka? Em, tang hapoh municipal. Hapoh municipal. Ka mut ïa phi ki siew da ka dor sngi ne dor bnai ne? Dor bnai. Bnai. Katno bnai ki buh por phi ban trei? Ngi ki buh tang lai bnai, te tu pa ïa extend biang pat. Extend trai. Te ha kane ka jingtrei jong phi hangne mo, kaei ka jingsngew ka jong phi? Sngew kumno namar ba ka por ka la miet mo phi ong. Em, ne kane kon da dang ïa sngew ba ong trei miet da. Ba tu te ong ba sai. Sa ka thiah ka dem kut te mesti man thiah mesti la thiah te. Te mynta pat ym lei shuh re. Ba stem stem tu. Te dem mynta pat biang la biang. Nong tane ka nyngkong kan ba la thut ba ka met tip thut hi ka met ba la plot te. Ba trei miet. Te mynta pat ym lei. Katno bnai ka la ïaid kane ka trei phi mynta? Em, te mynta tang shi bnai shiteng. Tang shi bnai shiteng. Phi lah ban batai ngi kum kiei ki ñiut kiba phi shait sar shait tam? Shait shim baroh ñiut ba don pei jaka ba sar ngi kein. Shim lut. Ba bun de bun ki tu ki ba lyngkot kein. Ki ïoh ki, tu ki la plastik, oh. La kot. Namar kane ka kam, kyrduh kam mynta mo, suk kumno ïa kane ka kam, suk pynat ne kumno? Ïa kane jong nga te suk kaba ka kam de ka biang de hi kane kane ruh. Ka Ka don em ka jingshah kren hangne hangtai ïa phi ba phi trei kane ka kam? Don beit hi nongkren kum katu ka kam ruh ngi trei. Ba hynrei ngi trei pat ban pynkhuid namar. Ta kin ang bun, kham bun pat kiba ïarap pat kane ka kam. Ym don ki nongsar ïa im bad ki ñiut ki ei. Phi sar ha ei, ha ki jaka jong phi? Ha, ngi arngut ngi sar te GS Road. Hai? GS Road. GS Road. Ki shait lap kum kiei ki jaboh ki shait lap ha? Te ki kum kiei? Shait lap ha te ki pila, pila kot, ki tu ki song shikhar, te ki kot, ki tissue paper, bun ha ki plastik kiei, plot um, ki bun. To Bah, na ka liang ka jong phi, phi ka dei ha ei ka jaka ka jong phi ba phi sar? Ka dei ha GS Road. Te phi sngew kumno ïa kane ka kam, ka biang? Ka biang. Ka biang. Don em ki briew kiba kynthoh ïa phi trei kane ka kam? Don beit hi wei ar. Te ha kane ka kam, ha kane ka por mynta ka kam kynduh kam kynduh jam mo, ki bun ki briew kiba ïalehrain ban trei ïa ka kam mo. Te ka liang phi, kaei ka jingai mynsiem jong phi kiwei pat ki para samla? Ka liang jong nga pat ba nga trei kane ka kam mo, ba biang beit te. Ba ngam don jinglehrain. Por dang nyngkong nga don beit jinglehrain hi. Por dang wan nyngkong. Pat na la trei trei kam pat ka la long beit hi. So, ai mynsiem te la jong ba kyrduh kam mynta. Ïoh trei la ka trei biang la ka biang. Ka don em ka jingeh ïa phi ba phi trei kane ka kam namar phi dang sdang? Don beit hi. Jingeh, jingeh tu. Jingsngew lehraiñ, jingsngew aïu, sngew tu mynsiem noh. Tangba na la, ïu pat na la slem mo, lei lei. Ka mut ïa kine ki ñiut kiba phi la lum mo, haei pat phi leit theh? Theh ha kali. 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 Ha ka truck tu, pick up. Ka mut ha kiei kiei ki jaka kiba phi la trei naduh ba phi sdang? Nga da sar ne ha JS Road. JS Road. Ne na point JS Road. Ki don kiba trei la ki jong ki jong ki por ne ki trei beit katne por baroh? La ka jong ka jong. Ki jong. Mynstep ki don em mynstep? Naduh 8 baje haduh 4 baje, don kiba 2 baje haduh 10, bad kiba 4 haduh 12 mynmiet don. Te phi hap ban ïeng beit ha kajuh ka jaka ne kumno ynda phi la dep sar, namar ba phi ong ki briew kiba ïaid ba ïeng ki bret pathar? Ïaid rah beit ha kato kajuh ka jaka ba ngi sar. Ka mut ynda phi la dep sar phi ïaid biang ki dang don ki ñiut? Don. Ka dei na ki briew kiba bret mo. Te kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng? Ngi ong to wat ïa bret than, ngi ong to bret beit dustbin da long kaba lah, ngi ong to bret pathar. Ba long ngi ruh shu ong jingjynjar ngi ïa sar kumne. Ba don hi wei ar ba kham sait lah da. Lah biang ra ha ka paidbah.